Ban budin ya kimat ki bedei bat ka bha kamiat ko jong ka jai benrio ka beriu nyutrem hakani kata yo ko wei ni seng balang jong ka jela kalami sakmat ban le ya kendu yo kli du jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ban panjing pensah helor kimat ki bela bu akhmat ki jong u hamtam ha ka bedei bat uput usam ha pedeng ka jela Meghalaya bat Assam. Ha ka khandai trek mentau benai rempang hajar arpuar kaseng nyau trap integrated territorial organization hito kalalej IT de jing tho show chief executive member jong ka KHADC uba titos starwell khan ban pan jing penchai bat kidau halor kikat to kani kimat ke bedai pan ka baha kamiat jong ka jet benrio nyau trap hapo ka jing alam jong president jong kani kaseng uba don bok dekhar badu secretary uba wan bon dekhar kani kaseng kelapan kopi ya kedulir kepala pha chief executive member ka KHADC syau menteri rang ba ka jela ha ka bedai bat ka jing ai jing mut jong ka KHADC syakador bar Meghalaya halor ki kam ban penbet yu put usam badan ka jing ka ja ha pedeng ka Meghalaya bat ka Assam kajing pan ni kani kedulir kalong ban paushai balakan thup ne em ya ka clause basau na ka instrument of accession and a next agreement. Kabenta kabar kabaka hito kalakarpat no chief executive member kadai halor kedulir kabedai bagajing ai jingmud ka regional committee on boundary halor kajing penbet uput usam kajela Assam. Kabalai kadai halor kajing pan kopi ya kedulir kabala penkreat na kabenta banwan ra kajing penkelai kikat tu kan ki kendon ha ka 6th schedule kaban sapha sha katanat home affairs jong ka sarkar preng. Kawai pat kamat kabaka hito kalapan jing pensyai no ba titos starwell khan kadai halor kanong rem baka KHADC kayeng halor ko hukum jong kayeng syari Meghalaya High Court kabala penmi ha ka khat arterek ubnai rempang arajar arpuar kabala kentu ban pentrekam bat ban bot renti yakan trading license regulation by non-tribals. Kamat kabakat do kabaka seng hito keladawan ka KHADC hagani gesngi kadai halor kajing pentrekam megajing ai jing mut jong ke NCRWC bantong yagi sangot ki nominated MDC di KSM doloi bat nokma bat ban penrong yakani kum kawe ni ki kendon ha ka 6th schedule. Kamat kabakat do kabaka seng hito keladawan ka KHADC kalong ban pentrekam no mardor ya ka Khasi Hills Autonomous District in a line as adopted from the Eastern Frontier Regulation syajar praspa nyapulai ka regulation bill jong kasnam arajar kat pra halor kan ni beli ni wan pan ni kan kopi ni kwa ban pej la kan ni ka disconsent ka kan top ne am jaga clause for jong ka instrument of accession ka bakran kumni kipot kasi ha ka jilla ka federation ka karpat ba ka dei ban yo boro ki jingira ha ka ba penteli lang ya boro ka kendo hari kasi boro kisnong kasi ki bapa ban so biang bat ki hima haba ki don menshwa de ban sha kinwan ki wei pat ki hima khasi ha gajala lada ki thrang de ban sha yaki ban yusok sa federation kum gi dokhat tat ngin layo ikani ka report de hadian bang lai kran cm na nak len jong kampat long ka bakliar kampat shai bala kan thup na me kani tenga thara kampat kon thup bat ngin layo ngi pat ikani ka report ka copy ngin sob budien bat ngin dawa be bade ban kon thup be yakani ka clause 4 kat kum ka instrument of accession